Ko ki banget ki jong blay hato pilati kenan emela ka jong ga jing em ba pinyo shong bat utrai shigi ba bam jekot kata ka ga jingkli ha ka ga por ka ba menta pilati kenan em yala ka jong ga jing em ba pinyo shong bat utrai shigi ba bam jekot lada pim patti kena ha ka ga singi ka ba menta pinti kenano lada pim patti kena la ka jong ga jing em bam jekot ka jong pi pinti kenano ha utrai ha ka ga por ka ba menta Don bun ki banget ngong ipi lada pi keli kini ke jing keli kim tip shano kin le anda kila yap katar kila day ki banget kim tip ki ong bat tip yo nam yo ya kata ka jing em bam jukut yo nam yo kim patti kena ka jing em ka jongki lada pila priang yo jisu ka jing em ka jongpi kadon kam yang aya pi ban tikna ya kene Badai tang mau bala ban aya ka jing em ka bam jukut lada pila nget bau jisu ulong unong pen em na ka jing em ka jong pi kadon kam yang aya pi ban tikna namar ka kten ka jong blay ka kranshaya kata lada pi pule na ka sti ka ban kong yones kala nong ka basan ka ba khat wei bat ka ba khat ar ko ong kum ni Tega ne ka long kata ka jing pla bau blay ula ai hangi ya ka jing em bam jukut bat ka ne ka jing em ka long hau kun jong u utau badon utau kun udon kata ka jing em te utau bom don ukun ublay don kata ka jing em utau badon ukun udon ka jing em hane utau bom don utau kun onam don ni ka jing em hato pi don na em yo jisu ha ka jing em go jong pi kata ka ne ka jing kli Pidon na em yo jisu ka jing em go jong pi lada pidang arta ten ka bamut ba pimpat don yo jisu lada pidang arta ten ka jing em go jong pi onda pilayap pin nampat tip shano pin lej ka bamut ba jisu umpat don na ka jing em go jong pi pisulong kristan hendreu jisu umpat yo ya ka donot ka jong pi dena mar kata pidang klumar ka jing em go jong pi shano pin lej pimpat tip hakano ka jaka ka pi pin shong Henry lada pila don yo try pidon ye jing im bom jukut namaru blay la aya ka jing im bom jukut lingbau kunu jong u ongga kiten ke jong blay sngap hangan pule yang sai sin ko ong kum ne te ga ne ka long kata ka jing pla bau blay ula ai hangi ya ka jing im bom jukut ongga kiten ke jong blay u blay ula ai hangi ya ka jing im bom jukut bat ka ne ka jing im ka long hau kun jong u ka ne ka jing im kalong hau kun jong u Jesus Christ dei tang ma u bala ban aya ka ne ka jing em ha ka jing em ka jong pi ka ong ru na khot ba khat ar utau ba don utau kun udon kata ka jing em utau ba don utau kun udon kata ka jing em te utau bom don ukun ublay don kata ka jing em utau bom don utau kun ublay ang aktin ka jong blay don ya kata ka jing em ang aktin ka jong blay ka jing gli ka long ka jing em ka jong aba jong pi hato ni don si shane am yo jisu ha ka jing em ka jong aba jong pi lada ngim don yo jisu ngim don ya kata ka jing em ka babam jukut lada ngi don yo jisu ka bamut bangi don ya kata ka jing em ka babam jukut kam don kam ya pi ban ong tip ngan lech chano henry ka don kam ya pi ban pentikna ka don kam ya pi ban nget Yau Jisu bau la ban ai kita jing bom jukut lada pisu nget Yau Jisu henry pimpat tikna kita jing em kita pi hato pinyo na em kita jing bom jukut pimpat nget fully hau Jisu pidang nget half san 4% la nget san 4% 4 nget kadon kami pi ban nget fully 100% hau try ba pinyo ya ka jing em ka bom jukut ba pinyo ya ka jing em ka bom jukut kadon kam yang aya pi ban wan shautra lada pi sngo ba pidang artatin kapop kadang pen artatin ha ka jing em ga jonga ba ka jong pi kapop ka pen artatin na ka jing em bom jukut ka jong pi lada pidang le ya kapop ka pen artatin ya ka jing em ga jong pi ha to pin yo na em ya ka jing em bom jukut pimpat tikna ka jing em ga jong pi namar kata kapop ka badang te maraw ka jing em ga jong pi Dei namar kata u David Ukren na kalenong ka ba ar penyo ka khot ka basaw u David u ong kumni ya ka ne ka we ngala kerpat na utrai ya kata ngan yawat bangan yo syong ha ka ying utrai baro gisngi ikarta jonga ya ka ban kemi ya ka jing itenat utrai bat ban ya kli ha ka tempel jong u David uang ya kan ega wenga kerpan na utrai bangan yo syong hayeng utrai baro kisngi kirta jonga ong David
Bangan yo I ya ka jing babriu ke jong trai. Men ya keli ya ka tempel ke jong trai. Hato. Haka jing im ke jonga bu ke jong pi. Ngimpat tikna. U David. Ula dapan keren lupa. Wong bang ngakerpat yo trai. Bangangan yo ban syong ka yung trai ski babam jekat. Pikwan em ban yo ban syong ka yung trai ski babam jekat. Lada pikwan ong pi ka don kam ya pi ban pentikna. Lada pimpat pedang ru yo Jesu ka jing im jong pi. Pedang no ba pin yo ya ka jing im ka babam jekat. Namar hadin jong ka jing yap kan don sakaway pat ka jing im. Hang ta kan sa sedang kata ka real life. Namar kane ka jing im ka banga bat pingi im asla jeng ka pertai kalong temporary kalong tangsi tempor de namar kata kadon kam yang ai pi ban pentik na kat bang dang don asla jeng ne ka pertai ya ka jing im ka jonga ba jong pi bat utrai bangin don ha ka liang ka jong trai bangin yo ban syong ha ka ying ka jong u baro kisngi kirta ki jonga ba ki jong pi Dana markatau David ru Ukraine ya kane bau kerpat chau trai bau nyok ban syong ha ka yeng ke jong trai syagi ba bom jikot bat bau un nyok ban kmi ya ka ka jing ba breu ke jong trai hang ne ka tin ke jong blai ka kren pi kwan em ban yo kmi ke jing ba breu ke jong trai pi kwan em ban yo kmi pi kwan em ban yo ban ya kren ban ya keli ban utrai ha ka tempel ke jong ka syong hanga hapi Henry ngong ya pi aga jing im ga jonga ba jong pi lada ngim patikna shano ngin le ngam tip shano ga jing im ga jong pi kan pai Henry ka don kam ya ngai pi ban pentikna kat bangi dang don hasla jong ne ka pertai kat bangi dang im lada pi la jule e ka pop ngong pi wat nom sha ba kata ka pop ka pen artatin ya pi Henry to ai ba pin ai tino ya ga jing im ga jong pi baro shau trai ba pin sngo tikna ya ga jing im ga jong pi ba pi don bat utrai namar datang mu bala ban safe datang mu bala ban yadai pi na kata ka jing yap ka ba arsin onam don the way pat ublei la ai kata ka jing im ka ba bam jikot ong kata ka shithi ki jong yoanis Henry u ai kata ka jing im bam jikot lingba jong khun jong u de Jesus Christ lada pi don yo khun pi don ni kata ka jing im lada pim don yo khun pinam don ni kata ka jing im hato pi don nem yo Jesus ka jing im ka jong pi lada pimpat ngai yo Jesus ngai no ba pinyo e kata ka jing im bam jikot lada pimpat singau tikna no ba pinyo e kata ka jing im ka bam jikot namar utrai ula ai lo jong khun lada pipule na gospel jong yoanis kalanong ka balai ka khot ba khat rio na ba bleu le kata ya ka perthai tat adu mo lo ai tino e lo jong khun ba kamarwe ba e banget yo unam jat shu ong akten jong le hendo nyo e jing bam jikot lada pilanget yo Jesus pinam long kita bela jat pinam jat shu hende pinyo e jing em ka bam jikot lada pimpat nget yo Jesus bolong ukun blai ma dei tang ma u bala ban mam e pop ki jong pi bala ban ai ka jing em ta ka jing em jong pi pilalong kita bela rem lupa ang ka kten ka jong blai dei namar kata pentikna no akan ke singi ka ba mata lada pimpat tikna mentala kata ka jing em ka jong pi anda pin ya pin poisha no pentikna no akan ke singi ka ba mata pentikna no ne ka por ka ba mata lada pila jule e ka pop ka pen artatin pi wat nam le shu pai no show try I know akan jing lam ka jong try ka jing em ka jong pi pentikna no bat utrai ya ka jing em ka jong pi namar ka jing em ka jonga ka jong pi bat ka ka prothei kalong temporary nyen nam la ban tip akan ka por utrai khot yang ai pi dena mar kata ada pinang yo sngau ye ne ka kutin ka jong blai ne ka par pentikna no par utrai ma pin yo ye ka jing em ka babam jikot ko ki sha kri ka jong trai wanam sha ba ka men sim ka pi kadang pen wanam sha ba ka jing em ka jong pi kadang ngam bat ka ne ka perthai hende phai no shau trai ma pin pentikna no ye ka jing em ka babam jikot jong pi na mar ka jing em ka babam jikot ka dei tang no trai de tang no Jesu na mar ka kten ka jong blai ka kran shai tau bodon ukun udon ye ka jing em bam jikot de tau bom don yo tau kun unam don bodon yo Jesu ngai scam la da pi la pedang yo try ka jing em ko jong pi bala da pi ngai scam mo Jesu la ban ai ka jing em bam jikot pi la don ka jing kerman ko scam handai la da pimpat sko tikna pi la long gi bangai la long ta la long gi gi bangai handai pimpat tikna pentikna no ba dei tang utrai bala ban ai ka jing em bam jikot
ngit skam pi osgo ini ka kutin ka jong blai o blai nang kurkhui pi bat ngit skam ro opin ye share nam ta ki perlok ki jong pi ki bompat tikna ka jing em ka jong ki ya ka ne ka video wa kiru ki pen tikna no ya ka jing em ka jong ki bakin pen kre no ya ka jing em ka jong ki ba pen tikna ba utrai ka jing em ki bakin yo ya ka jing em ka bom jukot bakin ya penlut ya ki singir ta ka jing ki ba utrai shi bom jukot ngit skam utrai kurkhui ka jing em jong pi to blai nang yo ko brom nadu ta shi bom jukot amen.